Karibhoy Catholic Youth of Shillong mentaka singi khatlai tarik uyayong kalapli perda ka first sports meet arhajar arpusau hadon Bosco Mini Stadium joka St Anthony's High Secondary School lajumkra. Hakatega sports meet ban penkut haka khatsau tarik uyayong lawan ban shimbenta deki kena samla joki parish paper na ribhoy ki bapule nitre hangne hasor Shillong. Lapli ketika sports meet au chief guest padar Anthony Karkongor u principal jong St Anthony's Higher Secondary School haka jingedon lang u spiritual director jong ketika seng u padar Primus Em badru u advisor ke seng u padar Michael Makri bad kisamla na baro ki parish ka them ribhoy. Haka jingkran pediang ngobha jong u president u samla Donald John u lapan kan mau ya ka jing koridor jong ka jinga lekai sports kumban penyateli ni penyajan ya ki para samla. U chief guest haka jingkran jong ulaya ro bat u pensluru ya ki samla banyak teli. Ya ketika sports meet ba arsengi kandan ka jingale kai kenjat ball bat basketball haka ba ki samla jong ki parish paper kin ya kun iwe persha ya iwe. La ban penken mauru ya kinong pet jong ka DBMN TV ba ketika seng ki samla Catholic jong ka Temri Boy dang shen ki la penlongru ya ka free blood donation camp hadon Bosco Youth Center harengkat ka jingat trelang kinong penyat ka blood bank na Laumali. Aingi kawai ka benta ba kordar tam haga jingem jongi ki breu. Kata kadai bagian skotu ya ka jing syaram bat gumjuru ban job persya ya ka jing syaram. Ka sport kai ba sutu yangi ba amtang ki balang lingkong kidai ki job ne ki nong job hanrei ladang yele kai da kemen ga bakmen ila long lupau nong job de kumta kum ki samla ki badan bok bat ki badan ya kalawai ga pernai tengin nang ju nang jam das mutanat ya ka sport bagin pelong ya ka kum ka wei ga benta ba gordar tam haga jingem jongi tengin longro ki samla ga pen iya ga nuksa ba bha haga jingem jongi sya ki wei pat bangin longru ki bakloi ban tendong lang ya kata ka jing jong ka imlang salang bat ban pen bahaya ka ada ka jing jing teli ka jing sutu jing mut bat ka jing ram markliang ya sa sisen ngapriang so bahaya hi baro ki brahang ne tol ngindan kata ka bensin sportsmanship bat ngindan barbor kata ka bensin menetri lang ban sakri lang bat ban ram markliang kublai sibon. Hello.